Paralog baro lingba kan ka kerwo ka office jang ka district medical and health officer Ribhoi district nongpo ka phai ka jing pentep ba ka jingai da wai wi ya baro ki khna na do sis namrta do khnais namrta kan long la shai ka sni ka ta khat santrik we yong arjar pusan ha baro ka we ka district jang ka Ribhoi bat ki togi bom yo di da wai wi khat santrik on sa ai biang ka arpu artrik we yong arjar pusan ha baro ki school bat ki again wadi sentar bat ha baro ki snong Nagaliang ka office district medical and health officer Ribhoi district nongpo ki kerpat ki kimi ki pa ba kinchum khyai kan ka jingai da wai wi ya ki khonjung ki khnang ba ki khonjung ki kin lai no wi bat kin long ki koi ba khya Paralog baro lingba kan ka kerwo ka office jang ka district medical and health officer Ribhoi district nongpo ka phai ka jing pentep ba ka jingai da wai wi ya baro ki khna na do sis namrta do khnais namrta kan long la shai ka sni ka ta khat santrik we yong arjar pusan ha baro ka we ka district jang ka Ribhoi bat ki togi bom yo di da wai wi khat santrik on sa ai biang ka arpu artrik we yong arjar pusan ha baro ki school bat ki again wadi sentar bat ha baro ki snong Nagaliang ka office district medical and health officer Ribhoi district nongpo ki kerpat ki kimi ki pa ba kinchum khyai kan ka jingai da wai wi ya ki khonjung ki khnang ba ki khonjung ki kin lai no wi bat kin long ki koi ba khya